Kijat bin rubu fer nak ane ka thain stelam ingi. Jong kari India ke badan ha Bangalore ka ba jong ka jela Karnataka ka penlong ya ka North East Fusion Carnival ha Saint Joseph Universe ha ka bagi samla pule ka student union bagi garo nak ane ka jela me klia sim bentalang. Ha ka sengi bulai ka khandai tarik nawing arajar pusan nak liang jong KSU Bangalore kala ai ka dor khas Hew James ke sama working national president ka party National People Party mula poi bini simenta ha ka ne ka tamasa jong ka North East kapang kaba khmat kaba kisamla kala kadeu hak ne ka khas kalomar pania so ya ka shillong bar ka balang kalaru da kling suin hak ne ka khas kala kantu ya sarkar ba ka dewan panaw kloi ya ka mekle house hapo Bangalore kaba ka KSU kala dawa labun bun sne menta bala kerpat ya ka sarkar mekle ban pen poilem ya ki media jong khasi ki bayap Bangalore syagi bahayi hasem syag mekhlea Oh